sun ha di kamon kadem jingit watang ha jingmut pun kai jingden Nalaig mereka tambah Sengap jag nadum tasni pijngal na kajing injonga. Ka jingduh mobile network jong ka Airtel bat Jio ha ka thaiñ Umden menta la bun sngi kala penlong ya ki paitba bat mat sibun ki jing ha ka bayadei bat ki kam ki baman la ka sngi halor kane ki nong yalam ka HITO Ribhoi district rangkat ki nong yalam na Umden area kila lecha ka office tray kam jong ka Airtel bat Jio hanongpo ban pen sngi ya ki jing jong ki paitba ki nong yalam ka seng kilayo bania kendu ya ki nong tre ha ka office Airtel ban pen sngi ya ki jing kat ba ha ka office Jio wala ka office kala pli Henry M Shamladon Breu ki basyong bat ki baap ha ka te ka office habakren cekilat pathai khubor samla Marius president ka HITO Ribhoi district uloong baga jingbom don network kala kata juri ki paitba kham tam ha ki bang ha ki jaka pule puthi ha ka kam snong kam thau bat ki we de ini nak kalian juga itu net area nanti. Iwan kang ini apa office juga Jio baka Airtel. Kalau jong itu ki isu nane ki ini ki kajinglong irregular juga network Jio and baka Airtel. Kumang layu i mat ngala asem mata lagi tayo benai lagi sini ya kecike ah kabidai bat kan network plus baka jong ke internet ah kabidai bat ka thaiñ Umden ka jongi hantai marba kumbang layu i ba percaya start ka mata nadu ibarat hadu ibahe lai dipen lai isnya hak bedai bat network lah hak bedai bat na school lah hak bedai bat ki batragi kam la jong ki self business lah hak bedai haki net banking hak bedai bat ki bank ki pada tap visa pada withdraw visa ai ndai pause kabaja hangi hak tai pada hak bedai bat network Airtel ru kaju larangin pai saga network jong ga Jio ru kaju watang hak ba ngini phone breu ngini call breu bania tim kamtam lagi kam kibalong urgent kibalong emergency dari claim ka network ki kasem jinge yang ngi kiru pajba baisong yasa akite kitan bat om tang kata hakabidai bat kisnong paham jeri hang tei hakabidai bat kisnong jowe kilan umdok kha satai hakabidai bat unano Jio ane wat u Airtel ro kasem jinge ba ki face ki problem ki baper hakabidai bat kine ki internet ane kita ki network ki ba ngi penon kam na por na kasngi dari pause ka kham sing longo pa dai hang ba ngiwan mata kasngi banbu ya kan komplain ka ba ngi lap ke syam ngimat ha kita ki dong ki thaiñ ki jongi ngilayo bani kendu bat ka ki nongpek ki nongkmi jong ka Airtel te ka dau hi ka ba penlong halor ka jingduh jong network Airtel hang tei hapo ka dong ka thaiñ ka jongi hapo Umden hang tei ki ong bana kaliang ka office ka don kata ka jing syatu jong kita di tiar anek lagi spare part jong tei u network badan tei jong tower dengan siau ban ong hang ne ba ka ketu yepi parado prasnam prasnong prathau paralok parajor baisong yasa agilan Umden area ki jungi hang tei pas ngau bha amar ka jingle jong nor ka pendu bat penlos bat babanra jinge na ka bata wubun ubalang ong bangin yale hakum kini ki kam runar ki kam tu kam tim amar gane ka madli madyong ya ka imlang ka salang drengi dei bani ai ka ti kamon ka ti ka diang bani kentiu na ka bata ka syongsuk syongsngan kasuk kasuba jong ka dong ka thaiñ ka jungi hang tei ka dei halor jong ta ka nong rim ba kalong ka don cingthut ka dei ka Airtel tower hang tei hang dei bat internet hang dei bat tower bunyo bani call bani phone brew ai so ka e ka bangi syam pada hang bedai bat ka Jio office ma pli UI hang ne ngiwan hang ne ban bu ka complain hang bedai bat ka ne ka Jio internet hang bedai ka Jio network hang lain Umden ka jungi hang tei ndai pause ngilap ba ka office ka pli kino try Umden hadin mangilai phone hadin mangilai call bat kini ki nomor ki bala pai sang ne ki bala ta hang ne ha office ki tuki ki ong ba ki miadon ha office la yadon sa site la yadon sa fil
Wat lah kata at least we menukrai udah bendon aku office. Namar balik apa kitrai nak bertahu pajba ki ai ke service nak bertahu pajba ki hapan syakri hop ki hapan ai ke cintrai kapapaka bat kapabiang kumangilap hang ne dangilap wan hang ne office Jio customer ki bubun. Namar balik penun kam ya ki SIM card Jio. And then kidon lala ka jong problems kidon lala ka jong ka jing kidon ki badon kam ke balong urgent hakaba yadai bat ki bank hakaba dai bat ki school hakaba dai bat ki court kisla hakaba dai bat ki documents kini kita ye ndai dak ki lawan hang ne mata nagasni sakawai kasni ngidang ai kendu mene bat ki customer ki bayadon hang ne ong ma hadu arsni lai sni klai wan hang ne ban change ya ki sim card ban change ya number ban bahaya ki SIM card ki juki ban le daki wei ki number ban link ha ki bank ban link ha ki court kisla ki juki hindai tang namar ka jingle torti jong ka office Jio kimyo ban le e ndre kam juki kalong urgent na mata ke jingdon kam ka juki boman la kasni hindai heuse na kaliang jong office Jio pada inong trai kimdon ka office kapli ka e ka jimot kadang la ban khang sendon no ya ka office ada kimla ban bu inong trai ki jengki anan plus kata hang ne ngila ban ong ba kumbalong network kumbalong ka internet jong ka Jio pat ka office ru kalong gaju office ka trai dong trai kumdon utawar Jio dan ka network kamlo te kalau along tik aju kalau one hub te kalau dei hi kumbalong ka network ka jong ki jong office jong ka tawar Jio pat ka office ka kiru kalong gaju te ya kane ka jingle jong office Jio ya kane ban susong klikti kana mai hub irang perkat lagi wei ki sinjam tada hap ban khang sendon ya ko office ro ngi hap ban khang namar kaman tu ban chukli krem nong trai dari ki jing ki bakin du ki customer pada nagasni nagawai gasni shakawai gasni dari kat maka office pada ka chukli sa ki nong krem dan de kamdon jingmon de kadi kata hi nagaliang ka HITO Umden area hi niwan kang hang ne nang mata ka jingsuk jong pajba ka jingsuk jong bubun ubalang khantam ki thaiñ ki jungi hang te but the whole riboy hero ki face ya gaju ka problem ha gede bat kine ki network Jio khantam yo network Jio keren saya kata datang kita boleh syukun boleh share